Kynmaw, ha kane ka sla ka pyrthei, nga bad phi ngi hap ban long kiba khlaiñ, ba pynkhlaiñ ïa lade katba ngi lah ban ïa kiwei. Phi hap ban pynkhlaiñ ïa lade katba phi lah ban ïanor ïano ha kane ka sla ka pyrthei. Ym dei ba ngi long kiba khlaiñ kiba shlur ba ngin ñiewpoh ïa kiwei. Ym dei ba ngi kwah ban long ba khlaiñ ba shlur ba ngin ñiewbeiñ ïa kiwei. Ym dei ba ngi kwah ban long ba khlaiñ ba shlur ba ngin sngewsarong. Hynrei ngi dei ban long ba khlaiñ bad ba shlur. La ka long ka jingim ba kan jah doh, la ka long ka jingim ba kan jia mynsiem khamtam, ngi dei ban long shuh shuh ba khlaiñ bad ba shlur. Khnang ba kiwei kin ym lah pynshoi ïa ngi. Khnang ba kiwei kin ym lah ban shim kabu kan jia mynsiem ïa ngi. Khnang ba kiwei kin ym lah ban kheiñ poh ïa ngi. Khnang ba u bymman un ym lah ban leh pyrshah ïa ngi. Ngin lah kein ban ïada ïa lade bad ïaleh ruh ïa u. Namar kata kein ngi hap ban long uba khlaiñ ba shlur katba ngi lah ban ïa kiwei. Namar kata u Paul apostol u ong ha ka shithi ka jong u sha Ephesus ka lynnong ba 6 ka dkhot ba 10. Ha kaba wai noh, to long phi kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong u. Ha kan jia mynsiem ngi dei ban long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong U Trai. Khnang ba ngin lah ban ïada ïa la ka jingngeit, khnang ba ngin lah ban ïada ïa la ka mynsiem, khnang ba ngin lah ban leh pyrshah ïa u Soitan, ïa ka jingpynshoi, ïa ka jingeh ba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin long kein kiba jop ha kane ka por. To ai ba ngin long kiba khlaiñ met bad mynsiem ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.